Ka HYC Lailindo Circle henen kasngi ka khatnyo terek ubana jemang arajar pusau hapo ka jingelam u General Secretary Samla Wilbertson Khars Imli ringkat ki weipat kinongelam la yo bani kendu u Executive Engineer PWD West Khasi Hills District ban pesngau hau ban shnano iki mau kan rorel haka wei ka surak ka badan haka snong jaido sarian namar ka ni ka surak ka dan harut ka wa kenshi ka baya lingba ka snong jaido sarian bat ka ni ka surak ka long ka ba isyong ir ka ba ima berkhap ngi abha barki don ki por baki kali ki kumbakla barka kella ki kali hakawa kinshi lajan arsin na lap ya kata ka jingja kumta ka seng klayo bani kendo yu officer bani kran halor kani ka benta na kaliang u executive engineer ka PWD ula shimkia halor kani ka kam ban bu no ada ka sanction ban yo ban shna no kloi kloi ye kite ki mau kan roral ha shilin ter ka te ka surok u Samla Wilbertson Khars Imli ula ong shu bakani ka dekasin ka baar ka seng ban wan ban yakandu yu engineer halor kani ka man batru na kaliang ka seng ka ai khuble yo officer halor kani ka jingkular jeng u ban shim khya ya kani ka kam YC Lailindo Circle mentaka janmit ni wan yakandu yo executive engineer PWD halor ka weka lenti jong ka PMGSY surok jaido kanro ba tepat engineer bahun saya kini mau kontrol rel hal silentar jong ketika surok kemudian hantai hathan syariat jaido nama kini ke surok ba ima bhag kemudian harut jong kini kawa kensi jika jingkapar jong yang executive engineer kolong ba sana kini mau kontrol rel ketika harut jong ketika surok kena kalian jong engineer lah assure yang ini ba unsalai ak badan kamar dus ai ko proposal tengi ngoban ai kuble ya kajing simkhya jomuni executive engineer batbu ni lakentu ba kile ban penkloi na ak nek akam ma kala dehi ka sen ka baar tengi kum ka seng ya ka ban wan ya ban kerpat ban sunai kini ki mau kontrol hakateka surok lesbo